Ka jingpule na kitab Exodus, ka lynnong ba 34, ka dkhot 29 haduh ba 35. Haba u Moses u la wan hiar na u lum Sinai bad ki ar tylli ki mawlyngkniap jong ka jutang ha ka kti jong u katba u dang wan hiar na u lum, u Moses um shym tip ba ka snieh doh jong ka khmat jong u ka la tynshaiñ namar ba u la ïakren bad U Blei. Te haba u Aaron bad ki paid Israel baroh ki la ïohi ïa u Moses ha khmih, ka snieh doh jong ka khmat jong u ka la tynshaiñ. Bad ki la sheptieng ban wan shajan jong u, hynrei u Moses u la khot ïa ki. Kumta u Aaron bad u rangbah nongïalam baroh jong uta u paid ki la leit phai sha u, bad u Moses u la ïakren bad ki. Hadien kata, uta u paidbah Israel baroh u la wan shajan, bad u la ai ïa ki da ka hukum ïa baroh kata kaba U Trai u la kren bad ha u lum Sinai. Ynda u Moses u la dep ban kren bad ki, u la buh ïa ki jaiñda halor ka khmat jong u. Hynrei kat haba u Moses u leit rung ha khmat U Trai ban ïakren bad u, u la weng noh ïa kata ka jaiñda haduh un da mih biang shabar. Bad ynda u la mih shabar bad u la ïathuh ha u paidbah Israel ïa kata kaba la hukum ïa u, ki paid Israel ki la ïohi ïa ka khmat jong u Moses, ba ka snieh doh jong ka khmat u Moses ka tynshaiñ, bad u Moses u la tap biang ïa la ka khmat da ka jaiñda haduh ba un da leit rung biang ban ïakren bad U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 99. Me long uba khuid, ko Trai ko Blei jong ngi. To kyntiew nam ïa U Trai U Blei jong ngi, to dem ha khmat ka jingïuh kjat jong u, u long uba khuid. Me long uba khuid, ko Trai ko Blei jong ngi. Hapdeng ki lyngdoh jong u la don u Aaron bad u Moses. Hapdeng kito kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u la don u Samuel. Ki la pyrta sha U Trai bad u la jubab. Me long uba khuid, ko Trai ko Blei jong ngi. U la kren ha ki ha u rishot lyoh. Ki la rakhe ïa ki rai jong u bad ïa ki aiñ kiba u la ai ha ki. Me long uba khuid, ko Trai ko Blei jong ngi. To kyntiew nam ïa U Trai U Blei jong ngi. To dem ngon ha khmat u lum ba kyntang jong u, naba U Trai U Blei jong ngi u long uba khuid. Me long uba khuid, ko Trai ko Blei jong ngi. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 44 haduh ba 46. Jisu u la ong ha ki paidbah, ka hima bneng ka long kum ka spah ba la buhrieh ha ka lyngkha, ïa kaba u briew u la lap bad u la buhrieh. Te ha ka jingkmen jong u u la leit bad u la die baroh kat kaba u don bad u la thied ïa kata ka lyngkha. Ka hima bneng ka ïasyriem ruh ïa u nongkhaïi uba wad ïa ki mawlynnai kiba bha, uba ynda u shem ïa uwei uba kordor, u la leit bad u la die baroh kat kaba u don bad u la thied ïa u. Ka Gospel jong U Trai.